Hello baroh. Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingshakri na ka Baibl sha ki khynnah. Te ha kane ka por ka mynta nga kwah ban kylli shuwa ïa phi kawei ka jingkylli. Katno ngut na phi, phi ju sngewtynnat mo ban lum lane pynlang ïa ki jinglehkai bapher bapher? Lehse kum ki khun bynriew, ne ki jait kali, ne ki teddy bear, ne kino kino. Kum kine ki khynnah kiba nga pyni ïa phi mynta ha ka dur. To, mynta pat nga hangne nga don mo kine ki keychain kiba nga ju smat ban lum mo, nga ju ïoh jait ki jait keychain, te ïa kine baroh nga ju lum mo. Te don napdeng jong ki nga shu buh kai, bad don jong ki nga pyndonkam. Te nga don hangne ïa ki keychain ha ka dur jingjuti. Nangta de nga don ruh ïa ki keychain ha ka dur jong i teddy bear, itynnad dei. To, nga kwah ban pyni ruh ïa phi sa iwei i keychain. Oh, shi kumto. Em don hangne, shi don. To, ama ngan da peit ma ngan da wad. Oh, shi tip i don kumto. To, ang pyrshang ban peit sa ha bag jong nga. Okay, to nga la ïoh ine. To, ine i keychain jong nga. Ho, i barit, nangta de i ba la rim bha. Mo, hynrei nga sngewtynnat ine, ba ngam ju kwah ban jah ine, nga ju pyndonkam bha ruh ine. Mo, man la ka sngi. Namar hangne ha i keychain ka don mo kawei ka jingthoh ktien jong U Blei kaba ong, ngi ïeit ma ngi ïa U Blei naba u la ïeit shuwa ïa ngi. To, ine wa i rim nga ju pyndonkam bha. To, nga ngeit skhem phi ruh ju sngewtynnat ine ban jah ino ino i tiar ba phi mo phi itynnat lane phi sngewtynnat bha, nga ngeit skhem phi tang shu jah phi wad. Mo, mynta ka sngi ngin ïa peit lang ïa kawei ka jingïathuhkhana na ka ktien ka jong U Blei, kaba pynskhem haduh katno U Blei u ïeit ïa ngi. Phi tip, phi baroh phi long ki jingthaw ba kyrpang eh jong U Blei. Bad U Blei u ïeit bha ïa phi, mo, u ïeit haduh katta katta. Wat U Jisu ruh u pynskhem ïa kane. Mo, haba u ong lane u ïathuh ha ki Pharisi, ki nongthoh, mo, ïa kawei ka pharshi. Te balei u ïathuh ïa kane ka pharshi? Namar kine ki Pharisi, mo, ki nongthoh kiba ju smat ban wan ban sngap ïa ka jinghikai jong u. Barabor ki ju wan ruh ym dei tang ban sngap ïa ka jinghikai, hynrei ki wan ruh ban wad dong ïa U Jisu. Ki ju khñium ïa u, namar balei? Ki ong, mo, lada U Jisu u dei Khun jong U Blei, um dei ban shong, mo, bad kitei ki nongkhrong lane bad kitei ki baduk. Namar U Jisu u ju smat ban ïalum lang bad ki baduk, u ju smat ban ïalum lang bad ki bakhrong, u ju smat ban ïalum lang bad ki bapop. Hynrei kine ki Pharisi pat ki ju ong, lada u dei u Khun jong U Blei, un ym leh ïa kata, un ym ïakhleh bad ki bapop. Namar ïa lade ruh ki ju sngew ba ki long ki bahok bad kim ju ïakhleh. Haba U Jisu, mo, u tip ïa ka jingmut ka jong ki, u la kren keiñ ïa ki da ka pharshi. Kaei kumto ka pharshi? Ka jingïathuhkhana kaba don ka jingmut kaba khia sha lyndet. Mo, ka jingmut ba kynja Blei, ka jingmut ba kynja mynsiem. Te u ai ruh da kane ka pharshi, namar balei? Ban pynskhem, mo, ba U Blei um long kumba kito ki Pharisi ki pyrkhat. Hynrei u long U Blei uba dap da ka jingïeit, U Blei uba dap da ka jingisynei, bad uba wad, mo, ban pynim ïa kiba la jot, lane ban map ruh wat ïa ki pop jong kita ki, mo, ki nongpop baroh. Te u la ïathuh bad u la ong ha ki ba la don kawei ka briew kaba don 10 tylli ki suka. Te ñiew lang bad nga, wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai, 10. To. Ha kawei ka sngi, kane ka briew ka leit ban peit bad ñiew biang ïa kita ki suka. To, ñiew biang. Wei, ar, lai, saw, san, hynriew, hynñiew, phra, khyndai. Shaei sa iwei? Kane ka briew ka la sngewsih. Mo, ba la jah ita iwei, ka la leh kumno? Ka la pyrshang ban wad. Mo, ka la wad ïa ka. Shu buh mynta lada ka dum, phi nang ban wad? Em. Mo, kane ka briew ka la leh kumno? Ka la thang ïa ka sharak. Bad ka la Wad, mo, ka la sdang ban wad. Te lada kam ïoh kan leh kumno, kan ïeh la ka ïeh, kam ma dep shatu tang iwei. Em, tang iwei ruh ha ka i long iba kordor bha. Te kane ka briew ruh kam randien, kam shongthait, hynrei ka wad shi wad haduh, mo, ban da shem ïa ita. Bad haba ka la shem ïa ita, mo, ba ka la ïoh ita i suka, ka la kmen haduh katta katta, haduh ba ka la ïa wer ïa ki para marjan ruh ban ïaleh kmen bad ka. Mano ba long ki suka kiba la jah noh? Kynmaw, ka suka ba la jah noh ka lah ban dei ma nga, ka lah ban dei ma phi. Ka mut, baroh ki bym pat pdiang ïa Jisu, baroh ki bym pat ngeit ïa u, baroh kiba pop ki long kum kata ka suka kaba la jah noh. Kumba ine i suka i long ba kyrpang ha kane ka briew, ngi iwei pa iwei ngi long kiba kyrpang hano? Ha U Blei. Te u ïeit ïa ngi haduh katta katta, haduh ba u phah ïa u Jisu ban ïap na ka bynta ka jong ngi, ban ïoh ban pynim ïa ngi, khnang ban ïoh map ïa ki pop jong ngi. Lada ngi phai, mo, lada ngi kylla ba mut, ban ngi phai shano? Sha u Jisu. Te kynmaw, um kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan jot noh, um kwah ba kawei ka mynsiem ruh kan ïap noh. Hynrei u kwah ba kawei pat ka mynsiem kan ïoh lait im. La ong, mo, ba baroh kiba pdiang ïa u Jisu, kiba la ngeit ïa u, mo, ki long kiei? Ki jingthaw thymmai. Mynshuwa ki long kiba la ïap, ki long kiba la jah noh, hynrei mynta pat ki la long ki jingthaw thymmai, ki la ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te mo, kumba kane ka briew, dei ne em, ka kmen haba ka la ïoh ita, mo, ita i suka iba la jah noh. Kynmaw ruh, haba kawei ka mynsiem ka phai sha U Blei, haba kawei ka mynsiem ka kylla ba mut, la ong ba ym dei tang ita iba kmen, hynrei wat ki angel ha bneng baroh ki ïa kmen lang. Ka ktien U Blei ka ong, Lukas 19 ka dkhot kaba 10, naba u Khun u briew u la wan ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah noh. Okay, mynta pat nga kwah ïa phi, mo, phin pule lyndet ïa katu ka dkhot Baibl. Te nangta pat nga kwah ban kylli, katno ngut na pdeng jong phi shu sngewtynnat ban jah ki kutia? Mo, ngim kwah, dei ne em ne? Te nga ruh ngam ju kwah, mo, namar nga ñiewkor wat iwei ruh. Dei ne? Te nga ju leh kumno? Nga ju buh ha kine ki klong. Te tang ba ine i klong ba buh ma nga, ym dei itynnat dei. Te ale kein ngin ïa pyrshang, mo, ban pynitynnat ine, te phi ruh phi lah ban leh ha ïing, phi lah ban pynlang kumne. Te ngin sa peit, mo, kane ruh kan pynkynmaw ïa ngi ba kumba ngi kheiñkor ïa kine, katno tam U Blei u kheiñkor na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Looking on the ground, searching all around, my lost coin must be found. I used to have 10, all silver and then one went missing somewhere. I look in the front room, I look in the back room, I've looked in every cupboard, swept every floor. I fetched my light and searched left and right, but no coin came inside. Hunted high and low, round the house I go, it's somewhere here I know. I look in the kitchen, I look in the bedroom, I look in every corner, round every door. Okay, what a surprise, can't believe my eyes, there my coin lies. Neighbors come and dine, make a party time, celebrate my find. Party now in each room, party with my neighbors, party in my own heart, party everywhere. Would you believe I'm so relieved, 'cause what was lost has been found. Would you believe in same in heaven when someone lost is found? Te mynta phi lah ban pyndonkam da kine ki jait klong, da kino kino ruh. Te mynta hangne nga ngan shim da une uwei pat. Nangta phin shim kano kano ka paper la kano kano ka rong. Te hangne nga leh da ka rong ïong, kaba long katkum ka size jong une u klong. Nangta pat phin sa tah ïa kane ka paper. Te phi la dep tah kumne, sa shim sa u klong, sa tah ïa kane ka paper ha une u klong. To, da phi la dep tah kumne, nangta phin shim da jingtap bad phin ro da u khulom kumto pyni ma nga nangto. Nangta pat phin sa pynpei kumne. Da phi la dep pynpei kumto, ine dei tang i size ba lah ban thep pisa. To, nangta pat phin shim kawei ka paper rong ïong, nangta phin ro bad kato ka size. Tang ba por phi khap in dei ban tam khyndiat. To, kumto. Phi i tam khyndiat. To, ïa ito ruh phin tah hangto hi. Te ine phin tah hangne. Kine ba tam baroh ruh phin khylliap shapoh. Nangta phin shim kine ki wrapping paper ne kiba shi sap percent dei. Nangta phin kham, phin khylliap ïa kine barit barit. Nangta pat phin sa draw pyllun bad phin sa kham kum kine. Ïa kine pat phin tah ha ine i klong. Katno tylli kumto mynne? 10 tylli dei. 10 tylli ki sbai. Phi lah ban pynwandur hi bad pynitynnad hi katba phi mon. To, phi i hangne nga leh 10 tylli. Te hangne jaka ba lait pat phin leh da ino ino i paper, mo, color paper ba pyllun lane ba sawdong. Te hangne nga leh u pyllun. Phin tah ïa ine hangne hapdeng. Bad hangne pat phin thoh ïa ka jinghikai phi ïoh mynta ka sngi. Lukas 15:8 haduh 10. To, ine jingtap pat i dang isih dei pat itynnad. Te ngin leh kumno, ngin tah da ribbons narud narud. Phin leh kumne. To, da phi la dep tah kumne, te sa pynpei thliew noh hangto. Da phi la dep phi lah ban tap noh. Nangta pat, to phi lah ban shim sa i ribbon, phi lah ban shna. To nangta phin tah ine i ribbon hangto. To mynta phi la ready ban thep ïa ki pisa jong phi. To tang kumto. Ngi la poi sha kaba wai, te ngi ai khublei ïa phi baroh kiba la shahshkor ïa ka jinghikai mynta ka sngi. Te nga kwah ïa phi phin ong lang bad nga. U Jisu u ïeit ïa nga. U Jisu u la map ïa ki pop jong nga. Te mynta pat, te nga kwah ïa phi mo phin ïashim bynta lang ha ka jingduwai ban ïalam da i Miss Malvin Mylliem Mlong. To ngin ïa duwai. Sa shisien pat Trai, wan lem sa la jap khuid ka jong me A Trai. Ha kane ka step kaba mynta A Trai, ngi ainguh ïa me A Trai, ka jingïeit ba ka jong me, ka jingpynim ei ka jong me A Trai, kaba dang pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long A Trai. Ngi ainguh ïa me A Trai ïa ka jingdon ryngkat ka jong me A Trai. Ki sngi ki snem kiba leit noh ter shi ter A Trai. Wat ïehnoh A Trai ka jingim kaba dang sah ka jong ngi, aiti ha ka kti ka jong me A Trai. Khamtam A Trai kine ki jinghikai kiba ngi la ïoh A Trai. To kyrkhu ma me A Trai iwei pa iwei A Trai, i mynsiem ba kordor A Trai, ba la lah ban ïohsngew ïa kane ka jinghikai A Trai, bad shahshkor A Trai ka jinghikai ka jong me A Trai. Wat ïehnoh ïa ki ruh kumjuh A Trai, ngi shu aiti beit A Trai ha ka jingpynïaid ka kti ka jong me A Trai, shim ka burom bad ka jingïaroh sha me ngi ai. Ïa kine baroh pan ha ka kyrteng Jisu, mynta bad la katta. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Bye bye.